Kumshi benta banias nok tilang bat kajelam mekaliahi berokawai. Haka arterik ujeliu arjar arpuwei. Ka Deputy Commissioner jungka South West Khasi Hills District. Ka kongsi kongor kaliu ban plipai ba ka jingai tika nagapta ki khyllung kabaki kot pneumococcal conjugate vaccine nika PCV harang mau sop sentar harangkat ka jingnan lang u Dr. WL Nari nangta District Immunization Officer South West Khasi Hills District ka Dr. D kongor Medical and Health Officer juga CHC Mokerwat ki Asha lemru ki wei kirarong ba jong kasnong rang mau. Benta hakane ka inauguration jogane ka PCV vaccination program kumala batay menta na i doktor ngi sutu kane ka injection ka long ka badan kam ha namar ngi menshwa ngi jutib nadu ngi ju so ha o baki khyllung ki yap namar baki prepen yar ne baki khishit andre ngim jutib balai kataka kumno ban treat yaka kumno ban aida wai ti kumta ka long te ke kabam ka isin e bhai ki khyllung ye ki kme ki kwa ban pit ye ki bakim la ban le e kumno bakin ya da ye la ki khyllung ha baki yo ka ne ka jingpang te ngi sutanat sibun baka sarkar ru kala peni uniu injection bakan ia kumbangi la yasgo ha menshwa ki shat ai tang ki private hospital ki bahap siu te kalong te ke ka basitom ngi she ne sa po ki basong sha ki basong sha ki shnong ki bakam jingai watang ban le chapo ki private hospitals ru ngatrai ngim don por ngim don pisa hendrai menta pada ka ngasutanat baka sarkar kala wan ban ia bat kaun wan hadu ki shnong jong pihi ban ayu ni u injection te u injection u de u badan kam but pimdi ban shifting you injection kumbala batay mentai ya i doktor la pen le haka pilot la test you new injection hasantli ki states kata ka Bihar hangta ka Rajasthan ka Himachal Pradesh ka UP bat sakawaipan bat kadai ba ka jing job jong ka injection hakini ki santli ki state baka note ka ru ka sarkar ban ong ba ngin ai ya brok hat ki states menta kadang ba ki khyllung jongi ki la ban ya dai ki khyllung jongi na uni ujing pang ngasat tibru ya ki pneumonia ka de ka ba ngisat yo i bha kumno ki khyllung ki shitom penhyar po ru ngi tib bha septisem ya ru ka de ka jingpang ka ba shitom ban ba ka kata ya ka snam kata si ka kli but meningitis ru i la batai doktor bentar kadai ka jingpang ka ba shirkhai bha ka ba ki bonsian ki briu ki bayo ya ka meningitis baka kata ya ka jabing kim ju im namar ba ka inflame ka jabing jungi ka inflame ka he but kumta ki khyllung kim ju la ban im mo de ki la yo ya ka jingpang menta pada ngatrai PP long ki badan bok ba pinum shep ting shu mo ya ka jingpang da kawan namar ba pilatip kumno ban treat ya ka kumno ban sumar ya ka tisngobha ki kme ki kwa ki ashas ki bedang ne ki anganwadis ki bedang ne ka de ka kamram jopi ba da pilet haman la ki yeng ban ong ban batai shai ya ki kme ki kwa ki bedang yo khlung ba snobha ban le chim ya ka inject hakini ki banai hindri khandai banai de ka lomru ka kamram mdei tang ki kme ki kme ki pa ka kamram jongi barokhat na district na CHC na yang i Dr. Nari na NHM but ru hadu ki field functionaries mo blabo khnang ka sarkar ya phi ban le man la ki kliu yeng jong ki shnong baper ban batai ya ki kme ki pa ke e ka jingmen toy ka ba ngila ba dio dangi shim yu ni u injection ti uniu injection hi nga kermen bat ngatip baki manu bam kwa ban yada ya ki khun la jong na kini ki jingpang ki besirkhai ti kumtahi nga kermen bat nga mdei tang bang kermen bru bang tip ha baki kme ki kpahi de kila adap kitu ki
ki khun jong ki hai henriu shipau bat khandai banai kinum artatien ban ai uni u injection